Kajaintia Students Union JSU haga khat nyo trik leber kala penram jor ya kabighalia Public Service Commission MPSC namar ka jingweng no ya kabha jong gijaintia na ka jingpen bet ya ka jingpen bana ka bakhat saw trik leber na ka benta ka jingthong kam Assistant Engineer da ka ba maham bakani ka jingle bakla ka bu jingmai ka jing ithu ya ka jinglong kerpang jong gijaintia ha ukurwa ka JSU kala ong baha ka jingpen bana ka bala don na duot ingkong labu ya kabha khasi jaintia Henry ka jingpen bet ya ka jingpen bana light kam jong katanan Urban Affairs ha uno opera arja arpuway lakdo tang ya ki khasi kani ka jingle bakla ka baklem da batai shai kalawan ra ka jingsong kya ka bajur ha ka baya de ber ka jing ithu ber ka jinglong kerpang jong ki jaintia ong kaseng ka JSU Central Body ka shim ya ka ni kum ka kam ka basngo kya jor ber ka penram jor ya ka no ka jingle ne ka jingbom shim kya ka bapaw ban pendu ne ban le bom khen snap ya ka jinglong kerpang bar ka hok jong ka jat ben riu jaintia ki bakum kini ki jingle bakla la ki dei ki bathmu khnang ne da kum pan ka pen arta tien ni ka nong rem jong ka jingbom sha liang ka jinggan thop lang bar ka jinga da kat kum ka riti sin shar balamang kerpang banya dai try ri try muluk kala benram ka JSU ka penya so ru ya ka ninga jingpen bana bar ka jinga kren badang shen hapo ka yingdor bar thawan hakaba unomi khmat na po nongkrem constituency ulakyar ban a jing ithu ya ka jat bin rio jaintia kani habak mi benya ya ka e ka bajia menta ka pen i ya ka jingle ka ba pen khuslai shibun ban le bom khen snap ya ki pa jaintia ong ka seng habadawa ya ka MPSC bakan pen bet ya ka ni ka JSU kala ong ni kentu ya ka MPSC baka day ban pen shai mardor ya ka ni ka kam bat ban shimi kilat kilinti ban pen bet mardor khandang ban pen rong biang ya ka ni ka benta ka bedai hok jung ki pa jaintia habaro ki jing tho bat ki kot ki sla ka sarkar ni khot ru e ki bor badai khmi ban pen thikna ya ka jing ithu bat ban buram bat pen scam ki hok jung ki pa jaintia